Te paralok, sa shisien biang nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel jong nga. Te paralok, nga ai khublei ïa kito ba la ïarap mon sngewbha ïa nga ban ïarap subscribe. Te don ruh kiba kylli mo kumno kumno, te kat kaba nga lah nga la batai. Te paralok, sa kito kiba dang wan thymmai ha ka channel jong nga, ka kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ïarap subscribe. Ka jing subscribe jong phi, ong paralok, ka ai mynsiem ïa nga ba ngan lah ban pynmih shibun ki video kein kiba kum kine beit ba ai jinghikai khnang ba phin tip. Te lada phim subscribe, ong paralok, ngan duh jingkyrmen, ngam don jingkyrmen shuh. Te nga la sngewtlot ka upload video, nga ong ngan kam myntoi, te leh aïu shu stop noh. Te dei lyngba ka jing subscribe jong phi ka ai mynsiem ïa nga, ka pynshitrhem ïa nga. Nga da sngewnguh shisha ïa phi ruh paralok. Te mynta hangne video nga khlem pynryngkah ïa ka por mo kumba nga ju ong. Te mynta ha kane ka video paralok, ngan pyni ïa phi kumno ban pyndonkam ïa ka pisa ba don ha Paytm jong phi khlem da pyndonkam, khlem da link ïa ka bank account jong phi. Namar ko kito ki last video nga la pyni to live withdraw jong nga, phi i ba nga live withdraw jong nga na to ap kein, phi i ba ka la poi ka pisa hangto mo. Te to shisngi nga klet ban record kumne, nga la thep net ïa kato ka video, ka pisa 30 tyngka, nga thep 2 GB namar ban upload video mynta ka sngi. Phi la i video thymmai nga to ba ong how kumno ban remove ka copyright kein. Te mynta pat ngan dang don hi sa 1 GB, te nga la load net biang la 90%. Te ngan thep biang 1 GB, te mynta nga la kynmaw ban screen record ban pyni ïa phi kumno ban pyndonkam, ban ngan pyni ruh ïa phi ba nga khlem pat dep link ïa ka bank account jong nga ha u Paytm jong nga. Te to ngin leit noh direct beit sha u Paytm. Te peit ne balance and history. Balance history, peit ka ong link your bank account. Peit ngam pat dep link re ka bank account jong nga, ka pyni kumne mo. Ngam pat dep link ïa ka bank account, peit kane Paytm balance nga sa 18 tyngka. Mynta to ka sngi nga pyni ïa phi ba dang 30 tyngka kane mo. Kane 30 tyngka. Te mynta to ka sngi hi pat nga recharge peit 25 tyngka. Te ka la sah sa tang 18 namar don lypa ka pisa hangne. Te mynta ngan recharge biang paralok, na ka mynta 1 GB nga la load net, nga donkam 1 GB. Te peit ngan pyni ïa phi kumno mo, namar khlem don bank account, ka lah ne ngam lah. Peit ngan pyni ïa phi, ka long hi kaba lah, ngan ïathuh shuwa. Te leit to mobile recharge, phi i hangne mobile recharge mo. Te touch to mobile recharge. Te nga touch beit ka number jong nga hi. Touch beit number jong nga, nangta check ka plan hangne, peit ki balance kiba katno katno phi kwah. Te nga leit beit, da phi touch hangne data ruh ka biang hi, phin ïoh sa tang ki internet suda hangne, ym ki talk, ym kiba phi ïoh ban kren phone kein, kine long tang internet, peit film ba hangne. Te ngan leit noh hangne kaba ar, phi ïoh i kane kaba ar mo, 15 tyngka, ngan touch hangto, ka ong please wait. Nangta shu pay beit. Ta ap ngan apply. To shu pay beit mo. Enter promo code, ngan apply nga ka kane. Ngan shu apply beit promo code mo. Te ngan pay noh 15 tyngka khnang ban poi ka net. Te hangtei touch biang pay. Processing. Ha. Good job. Masih recharge for Jio. Ïa, te ka la poi, phi la i. Recharge was, yeah, recharge Rs 15 rupees successful for Jio number. So, katno GB hangtei, 1 GB high speed data. Phi i te ha line ba ar mo, paragraph ba ar ong entitlement benefit unlimited data, 1 GB high speed data, thereafter unlimited at 64 kbps. Okay. Te peit hangtei ka proof nga la pyni ïa phi ba la ïoh shisha mo ïa kane kaba 1 GB. Te lada phi kwah shuh ban ïoh proof ruh ngan pyni ïa phi na, nga khlem don ïa u MyJio app, hynrei ngan pyni beit ïa phi na poh Google mo. Phi dang kwah shuh shuh ïa ki proof ba nga la ïoh shisha kein ïa katei ka net 1 GB da kaba nga leit ha u Paytm jong nga. Te hangne ruh phin link ïa ka bank account kumba nga shu batai, phi dang rep hangne mo. Hangne phi ha por ba download app ka pan ïa phone number. Hangne pat phi ïoh ba phim lap hangno ban ai phone number. Touch hangne ha, te ngan batai mynta mo. Te touch hangne ha liang kamon na khlieh doh ne dur ba pyllun ba sawdong. Ba pyllun ha wat sawdong. Lol. So ba pyllun mo, touch hangto, kan wallam ïa phi. Kumto, sa thoh kane touch to mobile. Peit, touch ne mobile mo. Te thoh nabar keiñ jong phi. Mynta kan generate OTP, kan sa poi ka OTP hangto. 537099. 537099. Okay. Te long kumto kan shu take reload biang ka page. Te hangne phin ïohi ïa ki balance jong phi ba la lut, ba la dep pyndonkam le ka lano kan kut ka balance jong phi ruh. Khlem da download ïa ki app. Te peit nga ruh sa tang ar sngi nga la kut ka balance. Te hangne nga balance jong nga ba thep nga mynta shi sngi 2 GB kumba la pyni nga Paytm sa tang 81 MB. Te nga touch hangne view more. View more. Te phin ïohi ba no, phin ïohi kane ba 1 GB peit. Kane ba 1 GB. Ne hangne. 1 GB phi la i tharai kane. 1 GB hangne ka ba dang thep nga dang mynta ne. 1 GB. Em, nga tu ba la sah ando mynshuwa kane tip dei mano. Tip mano ne 23 May. Oh my god. Kata dang sah sa 1 GB ta ka net nga, nga la lut. Ym lei lei ta ban pyni ïa phi ki paralok. Te peit kane ba dang thep nga dang mynta 1 GB remaining of 1 GB. Namar kata 1 GB remaining of 2 GB ngam tip mano nga thep. Ma paralok. Te nga la tip mynta nga la kmen eh ba la tip dang bun ka net ma. Wow. Te hangte ka la i phi la ïohi ba 1 GB remaining of 1 GB. Tang kato hi paralok, tharai ngam don shuh shuh ei ei ban ong te. Khublei shibun eh ba phi la peit ïa ka video jong nga, te shuwa ba phin close ïa kane ka video sngewbha paralok subscribe sa ka channel jong nga, nga tip nga dang bun ki video ba ngan sa upload. Baroh phin ïoh ïa ka notification da kaba phi on ïa kato ka bell notification khnang ba phin long kiba tip nyngkong eh ba nga la dep upload video ba kan ïoh peit ïa ki ba khnang ba phin ïoh tip nyngkong eh ïa kata kaei kaei kaba ngan upload. Khamtam ïa kito ki app kiba ngan sa batai kumba nga la ong. Te paralok tang kata, khublei shibun.